kum shibenta jong ga jingtrei kam jong ka kata ban khmi ya ka bha kamiat jong wei pa wei nong shong shnong hapo ga jala sorkar jala minta ka kinti kala pen pau bakanum eno yaki nongtrei ka 108 ki batrei ban shakri ban penteloni ki shaka ki ba ai jing sumar haba ki pajba ki don jing e nadu kapanga shitom hadu yaki ba mensau haba kran chikilat pathai khubor hadien ga jing e kendu pa ki nongtrei ka 108 kabla ithu yaki kum ki nongtrei jong ka company GVK EMRI 108 menshua ka mentri ka tanat ka kot ka khya ka kong Ampareen lingdo kala ong bakum balong menta ka jingbom dan ka company pat ka ba ka sorkar kadang ap ban pendep ya ka benta ban khot iki company ki bala ban ai ya ka jing shakri ha ka bai dei pat ka ni ka kam kum balong ya menta ka dei ka NHM ka bakmi hende ban yo iki jingmyntoi ki ha ban ap hadu banai nai lur tat hadu anda yo ban jet ya ka company ka bala ban ai ya ka ta ka jing shakri bat ka benta jong ka sorkar kum ka kemi kala tang ban ikren pat ya kilat jing ya da jong ki nongtrei ngi ya kendo kerke kenden namarba ki don arkes ki MLTs ki tu ki ambulance workers ki ba armen bat ngasngau ba ngimdei ban sha ya kini ki longkmi ki bala armen whether it is initial lani hapdeng ne shwaban kharu ngidi ban pet ba ya ka interest joki ngidi ban ya yaraplem ban ngila sha ye iwe ibala nyobnai by in proceed for medical leave and ka medical leave nginom la ru ban deny pade ya ka maternity leave jong itu nong trete on a case to case basis ngi pet ikita na marnga ngasngo nga hapan shim kya ke ne ka kam 108 services ki diki ambulance ki ya step ba but PUE bon sen hi ki high risk driving high risk situations ki don but ngidi ban protect ikini kinte don sa ibe nga yo smo na pujuai ita indang put in application kan kamla ban long regular nakaliang gajungi namar ba khadno iwai ki diki nongtrei joka company kin diki nongtrei joka government nre ka government pade ka kme ka di ban petlem ya ka right lane ya ka hok ka jongki ban protect iki na ka no ka jingja ka bala ban ja khamtam lele ya ki long kme ki bakit bat ki ba armet ha kapor bakitre te ngayo pediang ru nakaliang ke jongki ya kata ka proposal nakaliang ke jongki ya ka protection jongki services jongki te kumbakalong ngade ka sorkar ngan sa request ya ka NHM ka ban supervise ya ka ta ka RFP ka bala khot menta na ka benta ka jing penyat jongki ni ki 108 services bakan petlem ye kita ki kendon request jongki ni ki nongtrei ya kabala nginle enre ya kabamla ru ngimla ban kulat namarba kade ke engagement happening ka company ban kini kinong tray te kala don ru nakaliang ka jongki ban request ya ka sorkar ban shimtino ya ka 108 services enre namarba ka Department of Health kam don tang ya kata ka infrastructure ka badon kam pihak bandon ke mechanical wing hapo ke health department pihak don shibun kita kiwi ki kendon shwaban penyat yakini ki ambulances kumbakalong te nginle ya kata ban ngala request siki kan shipor kumba live nai ngin se kendu biang ho benai Oktober ban pet hadu kat no kai kalong successful kata kajing ya kana bat kita ki bidders nomor ki 1 ki bidders ban bid da fikran chpang protection of workers pade hadu kat no kita ki bidders kinla ban both din ye kita ki kendon ber request dakini ki nongtrei ki betrei menta te kita ki de ki jingya khana junga pat ka 108 name step